Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka Khasi Students Union East Jaintia Hills District ha ka 15 tarik u Naitung 2024 ka la pynïeng da ka khyrdop Inner Line Permit harud surok ban talasi ïa ki kot ki sla jong ki bar jylla kiba wan rung shapoh ka jylla Meghalaya. Ïa kine ki video ba la ring hi da ki dkhot jong ka KSU ba la phah sha ka lad pathai khubor tang hapoh 7 kynta ba ka seng ka la talasi ïa ki kot ki sla jong ki bar jylla, shi kynhun ki pulit jong ka East Jaintia Hills ki la wan ban pynsangeh noh ïa kane ka jingtalasi jong ka KSU. Katba ha ka sngi Saitjaiñ ka 13 tarik u Naitung 2024, ki dkhot jong ka KSU South East Central Circle ki la leit ban khynraw work permit ïa ki bar jylla kiba trei bylla ha ka thaiñ Pynursla. Bad ha kane ka sngi ka KSU ka la pynher krat ïa ki katto katne ngut ki nongtrei bylla bar jylla ki bym don ïa ka work permit kiba dang trei ban shna ïa ka office Block Development Officer ka Pynursla C&RD Block. ये लोग को हम कब भेज सकते हैं? हाँ, भेज सकते हैं। Kane hi ka la dei ka jinglehrain kaba ngi ïoh kum une u Chief Minister uba ym tip ïa kata ka Interstate Migrant Workmen Act jong ka sorkar pdeng. Kaba ka sorkar jylla hi ha kato ka por ha ki snem kiba la leit noh ka la shna ïa ka rule bad ka la mih kata ka work permit hapoh katei ka Act katkum ki rule kiba la shna da ka sorkar jylla. Te kane ka long ka jinglehrain ba ngin ïohi ba kum u Chief Minister um pat tip ïa kata ka work permit kaba ka sorkar jong ki hi ka la pyntreikam ïa kata ka work permit. Ki kren pynban ïa kita ki labour license kiba hana kata ka sorkar ka la shna ha u 2020. Hynrei ngi kren da kaba shai ba ka KSU hi ka ithuh tang ïa ka work permit, kam ithuh ïa kita kiwei kiwei ki labour license. Namar ba kane ka work permit ka dei ka aiñ kaba mih hi na ka sorkar pdeng, ka sorkar India. Bad kane ka aiñ jong ka sorkar India kan long kham halor ban ïa kine ki aiñ kiba la shna da ka sorkar Meghalaya. Te kumta ngi ruh ngi ïai ban ba ka jingkhynra jong ngi ngin ym ithuh ïa kiwei kiwei kot ki sla lait na ka work permit. Bad kane hi ka dei ka kyrwoh kaba shai kaba na ka liang jong ngi kum ka KSU South Central East Circle ka phah ïa ka khubor sha ka sorkar, ka phah ïa ka khubor sha kito ki officer jong ka Labour Department ki bym ju kyndang, ki bym ju leit check ïa ki nongbylla, ki nongtrei kiba ka sorkar ka pyntrei ha ki jaka kiba pher bapher, kynthup kum hangne ha Pynursla. Bad kumjuh ruh ngi phah sha baroh kine ki contractor ba haba phi wanrah nongtrei na shabar ka Meghalaya shapoh kane ka dong ka thaiñ Pynursla, phi dei ban pynthikna ba ki don ïa ki labour license lane khamtam eh ïa ka work permit kaba ngi kum ka seng ngi ïai ban bad ngin ïai dawa. Man ha kaba ïadei ban pyntreikam ïa kane ka Interstate Migrant Act. Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi na ka seng ngi la ïohi ba ka sorkar ka smat ban shna ïa kita ki aiñ kiba pher bapher. Hynrei ynda la poi ha ka khep kaban pyntreikam ïa kita ki aiñ, ka sorkar kam tip shuh. Ngin peit nuksa kum ïa kane ka work permit, ka dei ka sorkar kaba la shna ïa ka aiñ ban pyntreikam ïa kata ka work permit hapoh Meghalaya. Ngin peit kum ka MRSSA ka dei ka sorkar kaba la shna ïa kita ki aiñ ban pyntreikam ïa ka rung ka mih jong ki bar jylla ban check ïa kata ka influx. Hynrei ka dei ka sorkar ka bym ju treh ban pyntreikam. Ngin peit kum ïa ka Benami Transaction and Prohibition Act ruh ka dei ka sorkar kaba la shna ïa kine ki aiñ. Hynrei ynda la poi ïa ka khep ban pyntreikam, ngi hap mih ma ngi ki seng bhalang na ka por sha ka por ban ïarap lem ïa ka sorkar, ban ïarap lem ïa kita ki officer ki bym lah ban pyntreikam ïa kata ka aiñ ha madan. South East Central Circle, mynta ka sngi ki la wan ban leit, ki la ïaleit, ki la ïaleit ban tynrai ïa ki bar jylla kiba wan trei sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ki bym don ïa ka work permit. Te na ka liang jong ka seng ngi la leit ki katto katne tylli ki site kiba ki don ki jingtrei kum ha thie hapoh block office kaba dei ka jingtrei jong ka government jong ka sorkar. Hynrei hato ngi shem ba kita ki nongtrei kim don ïa ka work permit. Na ka liang ka seng, na ka liang ka seng, haba ïadei na ïa kita ki dkhar ki bym don ïa ka work permit, ngi la beh noh, ngi la phah noh ba kin leit noh. Namar sha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ngi sngewthuh shai ba ngin ym lah ban pdiang ïa ki bar jylla, ïa ki nongtrei kiba wan trei bylla sha kane ka jaka jong ngi khlem ka work permit. Liang ka jong ngi, ngi la don katto katne tylli ki site kiba ngi la wan ban ngi shem ba ki don ki bym don ïa ka work permit. Te na ka liang ka seng ki la dep beh noh. Phah ïa kane ka kyrwoh lyngba kane ka khubor kaba mynta ba ïa ki contractor kiba dang thmu ban wan ïalam ïa ki nongtrei bar jylla ki dei ban pynbiang shuwa ïa ka work permit, nangta ki lah ban ïalam, ki lah ban wan hap ban trei sha kane ka thaiñ jong ngi. Hynrei khlem ki kot ki sla, ngi kren da ka sha, ba na ka liang ka seng ngin ym ailad, ba ngin ym shong khliti haba ïadei kane ka bynta. Ngin ïai beh, ngin ïai pynher lada ki wan trei sha kane khlem ka work permit. Ngi phah ka jingai khublei haba ngi leit katto katne tylli ki site, ngi shem mynne ba ki contractor kiba don ka jingtrei, ki la phah buh da ki briew jong ngi kiba dei ki paradoh ki parasam jong ngi. Te ngi sngew ban ai khublei ïa ki contractor kiba la pyntrei, kiba la buh da ki nongtrei kiba dei ki paradoh parasam jong ngi. Ba kin nang lah shuh shuh ban ai kam ai jam ïa ki paradoh parasam jong ngi. Haba ïadei bad ka sorkar, ki la bun tylli ki hajar, ki FIR ïa ki dkhot ki jong ngi ha kylleng ka Ri Hynñiewtrep. Hynrei na ka liang ka KSU South East Central Circle, ngin ym shong khliti. Bad lada phi buh 100 tylli ki FIR ruh, ngin long kiba ïai ban ïaleh na bynta ka ri, ban leit khynra ïa ki bym don kot don sla, ïa ki bar jylla kiba wan sha ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad ha ka ri bad ka jaitbynriew, ngin ym ailad, ngin ïaid shakhmat. Ïa ba phin ai ka FIR katno katno tylli ruh, hynrei na ka liang ka jong ngi ngin ym rieh haba ïadei bad kane ka bynta. Ngin ïaid shakhmat.